Ki khubor ka Batesi TV ka undi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kikili kipa kidan hapdeng ke jingling amen sim. Bar kidan hapdeng ke jingbam Shngaiñ ban pha ikikun ki jongki shaskul. But amshudu shaskul. Henry baki kun ki nyale kai tang hapalauru ikumba kam dan shu ke jing Shngaiñ. Habaya lenti habaya shongkai ni wat hakidukan ru ni yosngau baka phang ka baro ki yathu khana menta kadai bakam Shngaiñ shu ikikun. Lingba kani ka khubor mi kwa ban pinkin mau hangni ba tang Hapoh Bnai tang Hapoh East Khasi district kiladan hadu nrio Tylli ki Jingjia ki ba Sngewtriem ki balaja yiki Khynnah ren ba kani ka long ka ba tip pat ba ni ka ba ki kmi ki ba ba ki borshnong ki pintip sha ki pulin hendre ka kum ka jingtip bangila ban yolum ki dang don ki ba kum kini ki Jingjia ya ki ba amshin la pintip sha ki pulin Hau Bnai jiliu kila don ki kenhun jong ki runar ki balawi ki skor jong ki Khynnah school ki baya lenti hamaulai kani ke Jingjia kala ja Hau Bnai jiliu ba ka Jingjia ru ka de ka belajar arsin ka wei hamaulai nong kwar ba ka wei pat hamaulai nong lum ha kani ke Jingjia ki pulit kila yo ban kem ki badon kti ba kila yo ban kurup ru ka skor na ka wei ka dukan basna jingdeng sial ka badon hamau ba nang ta shi Bnai menshwa na don Khynnah school jong ka Sacred Heart Boys hamaulai iba shulat im dakasat nakakti jong kirunar kiba le men le yaladi kum kiba haying asam kiba lit shaw school kila penbit ye iklung da ki jingbam bat ki kam bala pha de ikmi jong ini Khynnah ban wan shaw i henre na ka daw ka jingbam ithu na marba kila ka dur yaladi itai Khynnah ila pet bat ala im dang arta yaw menshwa ka Khynnah school jong ka auxilium ka school ka badan hanong thamai kala sha pen up tari na rendang ha kirunar kibala kadur bat kibala lutie bat ronglut kat ka bagi yo na pala jongka ka jo ka Jingjia kala ja dang arta yo menshwa ha ka bagi runar kibala kadur kibawan da ka maruti van kila penbit da mit yo we Khynnah school ha marung keneng henre utaw Khynnah school ru ula laim na marba ula petno na marba ithu ya kita kibriu ka Jingjia ka barang jarang South ni minta hamau shibun ka de ka Jingjia ka ba pin Sngewtriem shisha yiki kmik pa na marba ukun jongki udang ya le kai ha phalau henry kala don ki brio ki bam ithu ki bala khot yu ban pinbit da ki kot ya le kai Pokemon bat kila pindi da ki kinja da wai pinbu ai henry shwa ba on yap ler uniu Khynnah ula pet no bak shayi ban yathu yakmi Khynnah ula shitam jur bat lakit yu shapo ICU Haganish Das Hospital bat menta ula yo ya ka jingko jingkhia kaba kham pen pau nyang khriat shu bat kabala pin bitar ru ikipai ba kade ka Jingjia kabala jam menta kasni ka khat santrik unai lur arhaza apsan ha kabala lap ya ka met yam jong hebrin insa phira lingdo maunai na jan ka yeng sa jong i kabadon hanong lumbre hanong ra ini hebrit ibarang sausnem ila ja ngai na phalau yeng la jong min kaski ka khat sa trik unai lur araja apsan remin ta ka step la lapan ban ya ka met yap chong i kani ka Jingjia ka lapin su khriat ikipat ba bat ha ka jo ka por ka lapin bitar ru ikipat ba balai ki runar menta kim map shu wat iki Khynnah rit ki bumtip ya ka dang ka du ru jan man la ki school menta ki khang dam lut no ya baro ki khrdop jong ka school tang mar ya sedang school bat kim not shu ban pli reng hang bat bun ru ki school ki bala perking shisha bat shwa ban pelai iki Khynnah ru hadin balawai
Lada klempat tikna badai manu bawan syawiki. Kajingkali ke bami menta kalong. Nakadaw ayu bajile ki kam Sngew yaki Khynnah. Hado kan ni. Hato udrox uday udaw jon kini ki Jingjia baro. Ki ay kilat kilenti ki baka sarkar lani ka borshnong kin shimban yada na kum kini ki Jingjia ki bamday shu ki Jingjia ki batingkhat henrei ki braja na ka porsha ka por. But kanugalenti baka sarkar kan shim ban wanra biang ya ka Sngewtriem Shngaiñ hagi kini pa kinong hikay niki bor penyat skun. Pidan dukan marbam ndai compare la ka barid ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki way ni pishat roti shat cake bat ki way na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka Jingjia naki pidan kam bandan de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arajar henriu link ba ka section lai phoi iway pamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ka online link ba ka website fascus.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihus pila belet bet chak office terekam jongki ke commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India.